Ka Deputy Commissioner Jonggari Boy District Lengba Katanat Supply kala pentip ba baladep ban penlaj ya udai sau na kabenta ubenai Mei bad ubenai Jun hajar arpo Shaki Fair Price Shop ki bahap hapo kari Boy District na kabenta ban sam Shaki to Kilongying ki badon ya kakat AAY bad kakat PHH. Uni udai sau udai na kaskim Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana bad day ban sam klaim dadon kam ban siu pisah. Bat kawai ka ration card kan yo marshi kilo shibenai. La pentip ru ya kito Kilongying ki bom padon ya ka ration card henry ki badon kerteng pat hakalis bala ai da ka office jong ga Deputy Commissioner jong Katanat Supply Shaki Fair Price Shop kila ban yo lang ya ka baha kumju. La betha ya baro ki wholesaler baki day ban penpo ya ki marbam Shaki dukan ration katkum ka section 24 jong ka National Food Security Act 2013. La dalap ya kino ki wholesaler ne ki Fair Price Shop ki bashim pisa ya ki marbam badai ban sam ne penduna jing thau na ka balabu da ka sorkar kingat ha ka jing penshitom katkum ka section 7 jong ka Essential Commodities Act 1955 bad ka section 3 jong ka Prevention of Black Marketing and Maintenance of Supplies of Essential Commodities Act 1980.